ka Pyrthei TV. Na ki Khubor kimat mintagnya pai ki Khubor na Jylla. Kasenrat kong wasan cermang kumba julong manlau snem hakani ka kentiru kala pentip ba pakan sa penlong ya ka leniam be den klam kaban sedang nadu ka arpun riu tarik hadu ka arpu pratarik Ïaïong arajar arpusau hamadan senrat cermang u secretary jong ka senrat kong wasan cermang uba Kylleng lakyang hakjinga kren bat kilat pathai Khubor ulaya thu baka be den klam ban pendep daka senrat kong wasan cermang kadai ka be den klam ka baning kong e hapo rilum jantia barula ongru baka be den klam kadai ka jingla nyam haswa bagi khon ki hajar jong ka rat kin hyar shaki hali ki lengkha jong ki man penhap yo simbai urnai ni ban bet yo khaw ukba ka Kashari jong u district and session judge ka East Khasi Hills district kala ai bor khat arsi ya ki pulit ban tokit ya u dukot jong ka Khasi students union u bla sha kem halor ka jingsha penyap jong wei u nong bala mystery hamaulai mauro ha ka shipho tarik Ïaïong arajar arpsau kat ba ya u wei pat u dukot jong ka seng u bla sha kem halor ka jingsha penyap jong ki arngot ki bar Jylla ha ichamati ha ka arpnyo tarik ulber arajar arpsau ka Kashari kala ai bor ya ki pulit ban tokit nak benta nyosngi kat ba ki pulit ki dangra ban tian bishar ya ki ni ki arngot ha ka arpsau tarik Ïaïong arajar arpsau ha Kashari la sakhiru ba ki noyalam bat ki dukot jong ka Khasi students union ki bla up shabar jong ka Kashari ban aimen sim ya la ki jong ki dukot ki bla shakem Kinoyalam jongka Neutrab Youth Council sengkeme balalam khamat da president uba Roy kupar sindrem hakasngi palei kilalap hi dalaki jongki khamat baki don kumba palat khandai phau hadu shispa tali ki yeng tap shilyang balashna bi an hakajaka kabadang hap hapo upot sam jongka shillong cantonment board bat ka them yo maulong ha ka ni ka jing jurep lalap ba ka long shisha ka jing excitement ya ka rukom shong rukom sa jong ki poiwer ha ka ni ka jaka ka bala ka lalong kum ka slam hapdeng jong ka sorba shilong tang hapo khandiat khanta bala mi ka wei ka Khubor halor ka jing sha tu jong ka wei ka mobile phone iPhone ha ki laingot ki briu bala yo ringdur lingba ka CCTV camera kabaran hapo ka dukan jong ka mobile store GS Enterprise Light Umkra Shillong kabaran markhap bat ka Light Umkra police station sakitrai dukan jong ka S Masa collection kabadon hi hashnong Light Umkra persha bat ka post office kabala long try da ka kong Corridian Watlang kila pentip ba makiru kila kala sok pedung ha kini ki snar nong luti ha je kren bat uba jo Watlang ubadai ukun jong ka try dukan ulaya thu baka jingsha tu kala ja ha ka khat nyau tarik Ïaïong arajar arpsau ha ka por sauduna no phaisngi bat ulaya thu shushu ba kini ki laingot ki nong tu ki dei ki jo ki brio ki badon kti bantu ya ka mobile iPhone na ka dukan de mobile GS Enterprise ka badon halai umkra hado laispa saupho tali ki kuli siat lengsun bampat Pyrthei bat sautli ki sinduk thap kuli ki pulet kila yo ban kurup na ka wei ka klau ka badan South Garo Hills district ha ka step singi palai ya kini ki kuli la yo kurup da ki pulet jong ka chokpot na ka jaka bala tep hapo khandau hadien bakila yo ya ka jingtip ka babnya na ka telong jingtip ka batikna baki don ki sinduk thap kuli kabala bure daki suba leno hakawai ke jaka klau hakashnong chik bugre kabahab hapo ka chokpot police station South Garo Hills district ki pulit jong ka lom dengdri traffic branch kum shibanta ban te lakam ya ki arshaka ki bapen khen ya ki kindon jong ka motor vehicle act hakasngi palai ki la penlong byang ya ka jing talasi ya ki thuk arshaka haril bong point kani gadai ka sien ka balai baki pulit kila penlong ya ka jing talasi menta ka tayo ki pulit kila talasi na phang ya ki nongnya thuk arshaka ki bam dan license ya ki thuk ki bar pendaj da ki modified silencer pat kham tam ya ki tu ki ba shu pendaj da ki number plate balashna hi bar ki ba pendaj da ki number plate ki ba red bha bat ya ki bala wengno da ka number plate HSRP ka Shillong traffic police
Kalau banjur ya kinongnya arshaka baki day ban pikir bha habanya bat bakim day ban pen ken ya ki kendon jong ka motor vehicle act bat kim day ban shutur rak na marba ki surak hash nong ba shilong ki long ki ba khapnya bha bat ki ba dap da ki kali kamtam na du ka porment step hadu bandamit mentapat ngin pai shaki khubor na Kylleng kari Sangat ki samla pulih ha Telangana ki layap namar ka jingja accident ka belajia ha kapor baki dangwan pai na ka jingle sngo bha jongki hadin baki lapas ha ka exam. Kini ki samla pulih ki shong baro sangat ha ka wei ka thuk henry ka thuk ka baki shong kalaya tengku bat ka bos ka bawan na ka liang persha. Kini samla ki badang khat news nem kerta. Kalami ka jinga pen ibor ha pedang ki arken hon ki koidi hati har jail But hakani ka jingjia sangot ki koidi ki lamin saujur. Ki pulit ki la ong baka daw jong ka jinga kan at hapo patok kadai na ka jinga kani bor hapadeng jong ki ban pen I mano bakham yo le bahe hapatok. Ki pulit ka Tamil Nadu ki dang thuet ya ka wei ka longkmi na marba ka pinyut ho shongkurim ya ka khun jong ka berang khat sansnem karta. Ki pulit ki la ong baka kami ka pinyut ho ay ka khun jong ka berang shong class 10 But away ubreu ubala laipusan snem karta ubadai unong nya bos. Kam hadin ki pulit kila kemno ya utai unong nya bos ru bat lapen ngat ya u hapo ki kendon an jong ka poksu. Ki bor penya district jong ka Lucknow ki lapen kala no ya ka por long school namar ka jingjur palat ka jingshit ha ka te ka district. Lapen bet thamai ba ka por long school ka day ban long nadu ka por nyaw shiteng hadu shibaji. Kani ka hukum ka sarkar kan trekam habaro ki school sarkar bat kumjuru ki school private. Ka Election Commission of India kala pha notice shakasang BJP namarba lakinno ba ki jingkren jong menteri rang badu kari u Narendra Modi ki dei ki jingpen khenyak model code of conduct. La ujor sha ka Election Commission dakasang Congress CPI bat ka CPIM. Kila keno ba umudi ulapan Kenya ki kendon election ha ka jingalap election jong u haban swara Rajasthan. Umudi usha ujor namar ba ulaong ba ka seng Congress kanya Kenya dia ya ki ksiar shikmi shikhon bat kin sampat sa sha ki judgment re ki babon khon ya ka ba umudi usiat parshi ya ki Muslim. Mentapat gine pai shaki Khubor na Kylleng ka Pyrthei. Daki spangot ki samla puli kila syakem ha United States namar ba ki penlong jaya ki ban persya ya ka US baka Krishan ya ka Israel. Ha kasingi balang daki hajar ngot ki samla puli kila penlong jaya ki hapo ka Ivy League Columbia University bat kane ka day ka sien ka baningkong ha US ba ki pulit kinrung ha phalau jong ka school ba ban kem ya ki ba penlong jaya ki. Ki samla puli ki dawa na ka US baka day ban penkut no ya ki jingkershan jongka ya ka Israel bat ki dawaru baka US ka day ban penkut ya ka jinga day hapadang ka Israel bat ka US. Ka Israel Defense Forces kalapha ya ki kinhon sipai jongka kabalatip kum ka Nahal Brigade bakin let Sharafa ban sedang ya ka jingkenra ya ki let no Hamas. Katba ya ki artali ki kinhon sipai Kibla dan lupa Harafa kata ka Yufta Armored Brigade pat ka Carmeli Infantry Brigade pat kalapano sa Gaza. Ka Israel tlaong ba minta ki Hamas ki don satang Henriu Battalion pat Southly ki Battalion ki don Harafa. Kiri ka Pyrthei la kerpat ya ka Israel bakam day ban kenra Harafa namar ba ki Riu pat ba kin shuyap Henry ka Israel kam sngap yunu ru pat kla krenshai bakat hong jangka ka David man pinkut no sundon ya ki Hamas. Ka Houthi na Yemen kalakam ba kala herthma ya ki artli ki jihad jangka America ha Gulf of Aden bat kala herthma ru ya ka wei ki jihad jangka Israel ha Indian Ocean. Kala maham banang ni shakmat kan penjur shisho ban herthma ya ki jihad ha Red Sea, Arabian Sea bat ka Indian Ocean bat kanam sanget kat ba ka Israel kadang beteng ya ka thma ha Gaza. Ka Houthi ka day ka seng leno ka baklan ka balayo kurup ya ki babon ba ki jaka ha ka than chatay jong ka Yemen. Ka Iran kalapin imbyang ya ka an jong ka ban khang ya ki kintay ba ki let pet football sha stadium. Kani ka day ka an ka baladan lupa na du menshwa ha Iran. Henry namar ka jing tuklar ki ri ka Pyrthei pat kum jo ru ka jing tuklar ka FIFA ka Iran kala weng no Henry minta kalapin ki imbyang.
Kadau ba ka pen ke embyang kadai namar ka wei ka jing ja ka bla ja ha ka por ba ka don ka jing le kai pro league ha ka wei ka thei kalmare shamadan ban kudup ya unong apkol ba pau ka Iran u Husseini uni unong apkol usha dan kuna $9,000 $100 ba usha suspend shin ya le kai namar ba uru kudup lang ya kani ka thei kat kum ki an ha Iran ombet ban kta kti ya ki kan thei lamda dei baki dei bah yeng hasem payajan ka South Korea kala lap ba ka kiu ba ka jing sha pengop ki khena ki badang rit ban ya ring film ya ladi ha ka por ba ki le ya ki kam auria ka sarkar kalawan ra da ki an ki ba khlan ban pensitom ya ki brio ki badon kti ban le ya ki ni ki kam bat ki labon ba ki ba shong patok na ki ni ki jingjia ka sarkar kala lap ba ki khena South Korea ki ngop ha ki ni ki jat kam Deilang ba ka jeng kendo jongki haki platform social media ba per kala maham ting bala dalap ya ki ba pengop ya ki khenaret ka jing pen shitom ya ki kandai ki bating kitu ki long kimat Khublai